Nongaiktien gasang Voice of the People's Party Dr. Episwell Rani la Pynbna ba tak sngi ba Jingiaid Tawiar ke Baje Sdang ke Sekretariat kan long kharui Baje Mynstep la syai ke sngi ka 100 trik unaya aja punri kani ke Jingiaid ba kan long da ke Baje pat da ke buram ka akol klem penwit pentut ya kelai kawan jengkiwai Dr. Episrani la kerpat iki ba ban lek khuj ban ombret pathal gi nyut ki nyer ki bilor ki bat ki yuai ki wan ji simenta ha ka te ki ya ba Kublai phi baro ki ba bat kinong krishan jong ka Voice of the People Party. Di manga I ba RP Srani ubadai unong lam ktin jong ka party lane spokesperson jong ka. Di hagane ko por ngawan shapi ban ai ka jing kublai bat haka jo ko por yo kruo na kalyang jo ka party haka bedai bat ka jinglai la shai ka sngi ka jingya jongi sa secretariat kata kamur ka 100 turik ubnai August arajar akun riu ke bangi la penbait bakan long hakapor khatway beje Mynstep te nagalyang juga party ni kwa banbu ka jingkerpat ya phi baro ki pai ba kinong kersan juga party ki bani simben talang bat ngi la sai ba kane ka jingli ya siapa secretariat ba nginia ya kalenti ka ba jajai kalenti da ka burom ka akor ngila khot kerteng ya kane da ka peaceful march kata ka mod ka jinga enti ka ba jajai ka bangin peni ya ka jing persya ka jongi ya kane ka sarkar MDA halor ki sipau teli ki mat jing dawa ki bangi kum keseng ngila yai pertang ngila yai pensengo suka sarkar dari haudu menta ngimpat yo I ka jing juba ka badai biang na kalyang jong ka sarkar te kum kadak jong ka jing persya jongi ba ka jing penpau ya ka jing sengo jongi kumupat ba ka parti ya ka sarkar ngila sim ya kane ka senjam bangin liya sa sekretariat la syai ka sengi ya hagani ka jing ya ka jongi ibu ka jing kerpat ipi ki pai ba maka mengelong na Sdang baginya da kalenti ka bajajai da ka burom da ka akor tingin ya kata kerukom ba kanum don kanu kanu ke jing penthut ke jing penwet iki bai part ki badon ha kani ke ju kalenti ba bat kanum don kanu ke jing pendheng lan ke jing pensakot iki kali ki baya ya ki surok ba de ha ke ju kopor kerpat ipi ki nongisim banta bar ko ha kani ke peaceful march ba ngin le khu ngin le suba ngin berat pathar ngin kinu ki yut kinyer lane kinu ki bangi ngira ki tiar kala banlong kum ki bilar mer ki wai ten re ngin sumar bahaya ki ngin bu ala ki jong ki pla ki jongi kharang ba kanum long ka jing panjaklia ya ka sorok ya ka lenti ka sengkin kharang ba ka jing ya lenti kan long ka ba jai ba kan long ha ka lenti ka padon buram ka padon akor ba ka bakut ka pasuba te kata ka dei ka bangi ki karpa na ka leng joka party ban ni khot ngi were phi ba kat bala ngin persang ban bat ya ka por bangi ya ban pendep ya ka program ro ha ka por ka biang sa si sen pat na ka leng joka party kublai sigon kublai si jang